Saisin pat ngai khublei ya phi baro hagani ka por kat ke bio sneu ya gani ka khubor naga tin ka jong blei hagani ka YouTube ti su chen gospel channel ngai khublei ya phi baro haga karteng ka badan bor ka ba khrabor tam ka jong try kan rat jong Jesus Christ kum unong suspa pat unong pen im jongi ka khubor hagani ka por ka banga kwa ban sam hap ding jong phi Saphang u Bartimayos ubamalla yakane phila ban shem naga gospel Marcos chi pheu lanong de khot ka ba saw pheu riu hadu san pheu ar Bartimayos udai ukhun jong Timayos ka jingmut jong ka kantin bar ka ba mut ukhun Timayos ka ba mut uba don burom ne ubala pelat im u Bartimayos habale penia so lang yaki lakhot u Bartimayos kabamut ukhon badon burom ne ukhon balapelaj im u Bartimayos bamalla udai unong krong makia uju song harulenti bat u ap yaga jing ais nei jong kita kinong lech kinong wan kumbengyo i hakini ki por ki baminta bangi yaj hagi jakasor niki khapsor ngyo i babun ba ki briu ki baduna hagi khotmet ke jong ki ju song hagi rolenti ki jakapaj ba ki jubu i ki jaka khnang ba kita kinong lech kinong wan ki ba isnei yaki ki ju ai kat kabaki ai kumju u Bartimayos makiaru kumju u song harulenti bat u ap yaga jing ais ei jong kita kinong lech kinong wan kum bengi sneu hakani ka gospel ka bengi pule menta u Jisu la penpej yaki mat jong Bartimayos hagajing let jong una Jericho sa Jerusalem swaga ta katayeu ka niam jong ka jingla jong ki jiu u Lukas u ong yakani ka jingjia kabala penkoj ya u Bartimayos kane ka jia hajan ka snong Jericho u Matius pat u ong u Jisu ula penpej ya arngut ki ba malla ha kane hi ka ju ka jaka hajan ka snong Jericho habangi pule hakini ki saw gospel nio isi bun ba kita ki ba malla ki ba Jisu ula penkoj bat ula penpej ya ki khmat ki ba malla ke jong ki kum uto ba malla na Jerusalem kum uto bamalla na Bethsaida kum kito ki bamalla arngut ki bau Jisu lapan pej ya ki khmat ke jong ki bau ong wat ya thu hangno bat ki wei ki bau Jisu ulapan pej ya ki khmat ki bamalla ke jong ki si bon ba ki kam ki ba phla ki bau Jisu le men bau don shagane ka parthei andre hangni nga kwa ban puson bat ban kren tang Saphang jong u Bartimayos hangni nga kwa ban ya puson bat phi khandiat ya sautali ki mat ki ba kongsan ki bia dei bat ka jingjia ka jingim jong u Bartimayos ukhun ubadon burom bat ukhun ubala pelaj im kini ki sautali ki mat ki banga kwa ban ya sam hapding jong phi ka banengkong u Bartimayos ude uba malla ong ka khot ka ba saw pheunru u Bartimayos ude uba malla ong ka gospel hoj udei uba malla haka liang jong ka khmat jong u hanrei haka liang jong ka mensimpat uyo sneu Saphang u Jisu utip Saphang u Jisu uyo sneu Saphang u Jisu uba wan na jan jong u dei namar kata u Bartimayos utur bat u khot yo Jisu wat hap deng ki babun ba ki nong but ke yong Jisu Christ u Bartimayos siau le ran u khot ya ka kerteng Jisu u khun u David to pelaj im yanga kane ka jing khot jong u Bartimayos hap deng ki babun ki nong but ke yong Jisu Christ namar u Bartimayos utip bau ne u Jisu ula ban le ai ha ka jing im ke jong u kham tam ya ki khmat ki ba malla ke jong u dei namar kata sneu le ran ban khot yo Jisu wat hap ding ka jing pen bor ya u da kita ki nong but ke yong Jisu ba dei ban khot ya ka kateng jong Jisu namar ki sneu le ran
bakum une ubreu uba makia uba shong haru lenti ukhot bat uperta jam sapang u Jisu kisiau le ran sapang kane daina margata ki wan bat kisneng ya u ki ong sngap jar wat khot ya ka kerteng u Jisu handrai u Bartimayos sngap ya kita gijing ong gijong ki uyai perta sapang u Jisu ukhot ya u Jisu namar wat la udei ukun ubadon burom handrai utipat ba udon kata ga jingduna namar kata siau le ran ban perta ne ban khot ya u Jisu kum unang penim ujong u hatu ngi kum ki banget hato ngi kum ki kistan hato ngila long kum tamo kum balong u Bartimayos kani galong ga jingkeli yanga ya phi kum ki nongbut ke yong Jesus Christ hato ngila long kita ki kistan ki ba sishane ki bom seule rain ban phla ki bom seule rain ban yaslok bat ki wei ya kakarteng Jisu ki bom seule rain ban Quran sapang Jisu hakino kino ki jaka pa na kino ki jaka kamangi don ha ki jaka babun ki bru ne gidang seule rain ban phla sapang Jisu ladang ngidang seule rain ban phla ne ban Quran sapang Jisu ne ban pen i ke jing kai Jisu ne ngidang seule rain ban duai o Jisu hakino kino jaka ke bangi don la ki dukan ha ki dukan sha ne ki dukan ja ladang ngidang seule rain ban duai o Jisu hap deng ki babon ki pajba pen i bangim pat long kita ki khon ki bala pelat im ne ki khon ki bala yo pelat im dau Jisu Christ namar kata bangim de ban seule rain ngi de ban but ya kane ka nuksa jong Bartimayos wat hap deng ki babun ki balang sneau le rain ban khot ya ka karteng ka jong Jisu ka ba ar hang ni khot ya u ong Jisu ha ka de khot ka ba sau peu khandai khot ya u ong Jisu hang ne dalade shom la khot ya Bartimayos panban ula pha khot dakiwe ban ai ya kata jingkot ya u Bartimayos hangne u Jisu shom lawan dalade ban khot ban Quran ya u Bartimayos ula pha khot dakiwe namar ba utip sakato kat ne por unsa lej nang ne perthei umla ban ye kendu man kapor bat kibru bat barok sirta namar kata utip ba unsa pha da ki briu ki jong u bat ki nong but ki jong u ban pesniau sapang u blai namar kata ga ne galong ga nuksa ka ba Jisu u pha ye kita ki nong but ki jong u ban khot ya u Bartimayos ba un wan hajan u Jisu u Bartimayos hang ni shom la karnga ya ga ni ga jingkhot updiang bat ukloi u yengjot bat wan langba ki ni gi nong but ban wan hajan u Jisu langba kini ginong put kila pen itu ya u Jisu dai namar kata u Jisu ulapan kot ya u Bartimayos shom laong balai u Jisu wan dalade wan Quran yanga wan kot yanga balai u pha dakiwei shom ong ya kata bat u kongu la kongu ya kani ga jingkhot da ki nong but ki yong Jisu Christ kumta prabangit kani galong kum kadak yangi bangim de ban sniau kumno haba ni haba wan kinu ki ba wan pesniau yangi haba wan kita ki bahalor kum ki nong yalam bat ki kmi ki kpa ki nong wan ra ya ka tin ke jong play ki nong ya selok bat ngi ha ki ing ki sem ki jong ki ba pen itu yangi sapang u Jisu bangim de ban kan taj bangi de ban kongu kum ba kongu o Bartimayos langba ki we ngi la ban itu ya u Jisu langba ki we ngi la ban itu sapang u Jisu langba ki we ngi la ban yo ya ka jingim kata ka long ka ba u Jisu ule nak banta ki pateng la pateng baki de ban kongu ya ka ka bala khot da ki briu ki jong ublai ni hab ban kongu ni hab ban nge ya kata kumba Bartimayos u kongu ya kita jingkhot jong ki nong but ki jong Jisu shom laong balai u Jisu wan daladi shom laong bat u kongu u yengjot bat u wan sau Jisu langba ki ni nong but ki yong Jisu kelapen itu
ya u Jisu. Komta u Bartimayos ula yo ya kata ka jingkot bat u Jisu ula penpet ya ki khmat ki jong u hakani kapor. What up ko ki pralok prajor lano ba utrai ublai unwan dalade ban kuran ya phi yanga kan mau la dengi ap ya kata ka sur ka ba ublai un kuran yanga ya phi kan simpor ne yo la se kan ompoi lano ru haga jing im ka jong ni hap ban sngap ni hap ban ko ngu ka ka tin ka jong play ka ki briu ka jong play ki wan ban pen sniao ki ba wan ban pen itu ki wan ban pen hikai ngi sapang Jisu ngi dei ban ko ngu ngi dei ban wan langba jong ki sa u Jisu Christ kabalai u Bartimayos u bret ya kata ka jankup angga da khot ka basan pheu u Bartimayos u bret ya kata ka jankup hangne ka kdeu sapang ka jinglong uta ubreu ne uta ubreu ne ka breu haba ka gospel ka ong u Bartimayos u bret ya ka jankup jong u kabamut bau Bartimayos u bret ya ka jinglong barim ka jinglong sarong jong u namar bau long u khun ba don burom u bret ya kata ka bau sim kabu baro silenter ka jing im ka jong u bat kata ka jingmut ka jing perkhat ka ba don ha u bret ya kata ka jing sneu ba u dei u ba long u ba kerpang u bret ya kita ki baro ha u Jisu bat u kup u bret ya kita ki baro ki jinglong barim jong u eno ya kata ka jankup ka ba u kup baro sikata ha ka ka ba u krong ule eno ya kita bat ula kup ya ka jan ka ba thamai ha u kres hato phikwa ne em ban yo kamphala hato phikwa ne em ban yo jingkot hato phikwa ne em ban yo no Jisu Christ paralok wengno ya ka jankup ba phipong wengno ya ka jankup ba phipong ka ta ka long ka jankup jong ka pop ka jankup jong ka jing sarong ka jankup jong ka lorni ka jankup jong ka thok ka sukor ka tu ka thim ka bamsap bamtap ka jankup jong ka jing sniau kerpang bread no ikita ki ki jing siomeng bread no ikita ki ba don ka jing im ka jing mut ka jing perkhat ka chompi bat ki wei bread no bat no yaki kumbau Bartimayos ula no ya kata ka jankup ka jong u ula kup ya ka jankup ka bathamai hau kres kumta ni haban put ya kane ka nuksa ngi haban eno ikini ki baro ki jinglong barim jongi hangta utrai un penkot ya phi bat un pelat im ya phi kumbau la pelat im ya u Bartimayos na ka jingduk na ka jing jenjar na ka jing yap ula ai ya u ya kata ka jing im bat ka jing suk ka bom jiku ka basau hang ni me kwa ayu ngan le na ka banta jong me ong ka de khot ka basan phwe u Jisu u kali u Bartimayos u ong me kwa ayu ngan le na ka banta jong me ko Bartimayos namaru Jisu utip ya ka jing mot jong Bartimayos u Jisu utip ya ka bashapo ka jing thrang jong Bartimayos u Jisu utip bau ne u Bartimayos u kwa shisha ban yo ki khmat ki jong namar kata u don kam ya ka jing penkoi u Jisu utip ya kata bat u bu ya ka ni ka jing kali u kali na u don kam ka bangan le na ka banta jong me ko Bartimayos u Bartimayos hang ne u jubab ya u Jisu ong ngakwa ban yo ngakwa ban yo om tangka khmat met chonga anre ngakwa ban yo ya ka khmat ka bakan jam sem ka jonga ngakwa ban yo ya ka khmat ka bakan jam sem jonga utraw yo yakini ki utraw yo bar utip ya ka jingdon kam ka jonga ka jong phi baro kum ki briu ha ka ni ka pathei u yo utip ya ka jingmut ka ba shapo ka jongi namar ka tau Jisu un kali yang ya phi kwa ayu ngan le na ka banta jong phi ha bangi la kala ka bamut ha bangi la wan chai janu Jisu
Habangi kup ya ka jan ka bathamai u Jisu. Habangi eno ekta ke baro ka jing im ka jing long ka barim ka chongi u Jisu un kali yanga ya phi kwa ayu ha ka ni ka por ngan le na ka banta jong phi kwa ayu phi kwa jing ko phi kwa jing khia phi kwa jing suk jing kmen phi kwa jing kar khu ne ka ka ba phi kwa u Jisu u tip ya ka jing mot ka jongi ka ba shapo kumba utip ya jingmut jong Bartimayos ukwa ban yo i andai Bartimayos upan nau Jisu om tangka mat ka ba malla ka jong u ban yo i handrai ya ka mensim handrai ya ka mat ka ba kanja mensim ka jong u ukwa shisha ban but yo Jisu ukwa shisha ban but yo Jisu dai namar kata u Bartimayos ula kelalong uta ukhon ubala pelaj im ula kelalong uta ubala pelaj im da u Jisu Kris naga jinglong naga jing man ka barim ka jong u naga jinglong ka barim ka jong u naga jinglong arsap ka jong u bat hangne la pau ba Bartimayos ula nget sisa ya u Jisu Kris ula pediang ya u Jisu Kris habangi pule ka de khot ka basan peu ar u Jisu ong daga jingat ka jong me lapan khia ayame daga jingat ke jong me lapan pet ya ki khmat ke bamala ke jong me hang ni la tho bau Bartimayos nadu kata ka sngi ke bau Jisu la le ya ki kampla ke jing im ke jong u ule e no ya kata ke jing krong ke jong u ule e no e kita ki e baro bat ula bot ya Jisu hadu bekut ka jing im ke jong u ula bot ya try Jisu kani para bangech bat pralok ba kalong kum ka dak yangi kum kinong but kibadang im hagani ka por hagani ka perthei ngidai ban but yagani ka nuksa ngidai ban but yagani ka nuksa jong Bartimayos ni haban no kita ki barim ngimdai ban siaw lerang ban pla sapang u Jisu ngidai baro kibamala kum u Bartimayos ngim dap biang hakajing im ke jongi ngiduna na dong sadong namar kata ngidon kam banduai ngidon kam ya ka tin jong play ngidon kam ya ka jing map ke jong play ngidon kam ya ka jing pan map ke jing duna ne ke jing bakla ke jing im ke jongi utrai Jisu ukloi ban map utrai Jisu ukloi ban wan hajan jongi ukloi ban bu ya ke jingkeli yangi phikwa ayu ha ke ne ka sngingan le ne ka benta ka jong phi namar ba phila wan na du ka donut ka mansem ka jong phi para banget ka ne ka long ka nuksa yangi hang ne bangim de ban ata tin ha ke jing im ka jongi ni de ban wan kloi sa jan u Jisu mentau dang khot yanga ya phi udang pli ya ke jing khang bangin wan ha bangi wan sa Jisu kan mau ngin yo ya ka bhatam ngin yo ya ka jingkot jingkhia bat ngin yo ru ya ka jing im ka bom jiku to play un kor khu ya kini ki khubor ke bangala sam hapteng jong phi kalong ka khubor ka balangkot ka bangan sam hapteng jong phi sa skor ya ki bat pule bha na ka ne ka tin ka jong play bap ken kham seu thu su sapang kani ka khubor sapang u Bartimayos to blai na ka banta ka burom jong u amen.